Kane ka long ka jingpyntip sha phi baroh ki para dkhot jong ka Neimari War Mihngi Unit Pynursla. Ka phang pdeng ka jong ka, ka general meeting jong ka Neimari War Mihngi Unit ha i bah ne i kong, ha kaba mynnyngkong eh ka executive committee jong ka Neimari War Mihngi Unit Pynursla ka la ai khublei snem thymmai basuk ïa phi baroh ha ka kyrteng kaba thiang bad kaba don power tam jong u Jisu Khrist. Kawei kaba ngi kwah ban pyntip ba ka Neimari War Mihngi kan sa pynlong ïa ka general meeting ha ka 22 tarik u Kyllalyngkot 2024 ha ka por 12 baje nohphai sngi. Kata kan long ha ka Neima Children's Home Girls. Ha ka por 11 baje mynstep kan don shuwa ka jingïabam ja snem thymmai ryngkat ki dkhot bad kine ki khun jong ka Neima, kynthei bad shynrang. Kumta ka Neima ka la kyrpad ïa ki dkhot ba kin ïa poi ryntih ha ka por 11 baje mynstep. Ki agenda jong ka general meeting, ka report treikam, ka report jingkheiñ jingdiah, ka jingpynthymmai nongkitkam bad kiwei kiwei de. Ki dkhot ki bym pat pynpoi ïa ki dur EPIC bad Aadhaar jong ki hapoh office sngewbha wanrah lang noh ha katei ka sngi. To U Blei ka jingsuk un long lem bad phi bad ruh kumjuh ïa ka ïing ka sem ka jong phi. Kito ki bym lah ban wan ha katei ka sngi sngewbha pynthikna ha shuwa ka 22 tarik u Kyllalyngkot 2024 da kaba phone ha une u number khnang ba ngin lah ban tip. Kane ka kyrwoh kaba wan na u chairman jong ka Neimari War Mihngi Unit Pynursla u Bah K Umsong bad ruh na u secretary jong ka Neimari War Mihngi Unit Pynursla u Bah W Khonglah.